Haga jing lekai Serie A pedengka Juventus Persia eka Torino. Haba pai syak nega jing lekai ka Juventus kala khor ga nam job aden bagalala ban pelim ya ka Torino da Arlanot. Baria gini ke Argol jong ka Juventus le ban tap haka minit ka bakhat ar bar haka minit ka bapra peusau. Haga jing lekai pedengka Cagliari Persia eka AC Milan. Haga nega jing lekai baro ar tri ki ken hun ki khait da mar lai gol. Baria ka gol peria khait jong ka Cagliari le ban tap hashwa ban kot ka jing lekai kata haka minit ka bapra peu khandai. Haga jing lekai League 1 hapdeng ka Angers Persia eka PSG. Haba pai syak nega jing lekai ka PSG kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Angers da saula ar. Baria kini ki saw gol jong ka PSG le ban tap mar ar gol dauli badu barkola. Haga jing lekai Bundesliga hapdeng ka Mainz Persia eka Dortmund. Haga nega jing lekai ka Mainz kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Dortmund da laila ka wei. Haga wei par ka jing lekai Bundesliga hapdeng ka St. Paul Persia eka Bayern Munich. Haba pai syak nega jing lekai ka Bayern Munich kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka St. Paul da Shigol lanat. Baria ka Shigol jong ka Bayern Munich le ban tap lengbau Musiala haka minit ka ba ar peu ar. Haga jing lekai Saudi Pro League hapdeng ka Al Riyadh Persia eka Kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Haba pai syak nega jing lekai ka Al Nassr kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Al Riyadh da Shigol lanat. Baria ka Shigol jong ka Al Nassr le ban tap lengbau Sadio Mane haga minit ka ba sau peu wei. Haga jing lekai La Liga hapdeng ka Real Madrid Persia eka Osasuna. Haga nega jing lekai ka Real Madrid kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Osasuna da sau lanot. Bar haga nega jing lekai Vinicius Junior ule ban tap hat-trick kata ule ban tap haga minit ka ba lai peu sau en riu peu wei bad haga minit ka ban riu peu khundai. Badu Bellingham ule ban tap Shigol naga benta ka Real Madrid haga nega jing lekai. Haga jing lekai Premier League hapdeng ka Brighton Persia eka Manchester City. Haba pai syak nega jing lekai ka Manchester City kalamat biang ya ka namrem hadin bagala syap lim hakmat ka Brighton da ar la ka wei. Ya gini ki Argol jong Brighton le ban tap haga minit ka nyau peu pra lengbau Pedro pada haga minit ka ba pra peu lai lengbau Matt O'Reilly. Bar ya ka Shigol jong Manchester City le ban tap lengbau Erling Haaland haga minit ka ba ar peu lai. Haga wei par ka jing lekai hapdeng ka Liverpool Persia eka Aston Villa. Haga nega jing lekai ka Liverpool kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Aston Villa da ar lanot. Bar ya kini ki Argol jong ka Liverpool le ban tap haga minit ka ba ar peu lengbau Nunes bar haga minit ka ba pra peu sau lengbau Muhammad Salah. Haga jing lekai MLS Playoff hapdeng ka Kenhun Lionel Messi ka Inter Miami Persia eka Atlanta United. Haba pai syak nega jing lekai ka Inter Miami ka leyo bat penki jar nengkong tang haga minit ka bakhat nyau lengbau Rojas. Henry tang hadin ar minit kata haga minit ka bakhat khandai ka Atlanta United ka leyo ban tap ya ka gol pen ya khaj lengbau Thiare. Bad haga minit ka ba ar phuwei Thiare leyo biang ban tap ya ka gol pen tam nak menta ka Atlanta United. Bad lengba kini ki ar gol ka Atlanta United katam haga kela step da ar la ka wei. Haba pai pat syak ka kela mit ka Inter Miami ka leyo ban tap ya ka gol pen ya khaj lengba orang lekai baken sai ujongka Lionel Messi haga minit ka ban riu peusan. Henry haga minit ka ban nyau pen riu ka Atlanta United kalayo biang ban tap ya ka gol pentam. Bad hadu bokot ka jing lekai ka Atlanta United kalala bat pelim ya ka Kenhun Lionel Messi ka Inter Miami da laila ar haga nega jing lekai bat san lalai haga gol aggregate.